Kani gadega Batisi TV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Ka kenhuni lekkai jong ka SPG Madanrting kalayo bandra ka nam Lahduh ha ka jing lekkai football ka belatip kum ka first Arding Nongkhlaw Memorial Football Tournament arajar khat pra. Ya kani ka nam Lahduh kalawan hadien ba ka SPG Madanrting kala penlim no ya kirang lekkai jong ka Nongkhlaw football jong ka Nongkhlaw football coaching center da lai la argol. Ha ka jing kon final ka pelong ne ka singi ka nyau trek wi yong ha ka Madan football jong ka snong lum pengat. Ya kini kecil lekkai pada pelong daki kon kiksiu jong ba Arding Nongkhlaw bam kuai hadwar play kom si benta ban ken mau ya kecing dap khat san snem kecing klat no jong ba Arding Nongkhlaw ubelong we ni kirang ba pla itu itau hanong thmai pelun bat ubelong ru orang ba snong jong snong lum pengat ha ka juk por presiden jong ka lum pengat sports and cultural club ubatrang ru ban gen tieu kisamla ha ka liang ka football haba phai sigi khusnam ka SPG Madanrting kabalayo ban ra ya kanam Lahduh kalayo ban khori khosong pisa ka ba arpho hajar tengka ringkat ke trofi kat ba kanong thmai football coaching center kalayo ya khosong pisa ka ba shpho hajar tengka ringkat ba ke trofi hakini singi lai don ringkat lang uba latip lang kharkongor executive member jong ka KCDC ubalong ru hakajo kapor kum kongsan
Siap. Aku bisa sudah.